Ukertong kaseng Trinamool Kongres na sora uba Harold F. Kongsit. Ulang ba watla ka sora kadai ka temmai ha kapuli puthi kabala paw ka perthai. Henrei ka konsuensi sora kadai ka berang sadin haduk kata-kata. Uloong ru bala de ki pajba ken ailad ka TMC kan yakon ban ya saj ban ailad ban ti deuyong ti syap la kumnu kan sya ban ti sispa sngi ha ka sisnem kumbale ya ka skim sispa sngi kanang ban pen emi ki pajba. Si bat jing sa dia nyok ka kha so ni hoi haka sora hi proper hi la dan bon kila ya ra ya pa haka leng nyok ka school haka leng nyok ka jing kili le haka leng nyok ki public infrastructure ki we hnrei kampat biang ta ka taru yang duna no sedong kam tam hani ka than kha stong le si ngala ban ong ba ka de ka bang sa den tam haka ni ka sora ka si jong ni yang duna haka leng jong kin ti singking yang duna haka leng nyok ka ka wa yang duna kalian jong kajing supply ke boarding elektrik yang duna ro kalian jong ka sorok kumlakan nai pai bab yo so bagi don gi benta jong kan ka than ka stong jong gi sakit than warba ti than tulu than khober than sder ha bagi breu nang tu ban ket ban ba ila ka marap jong ban de sayo khap ya da ki sau san kan ta ma ming pat tan sorok ban jin bang lala ban wan ra ya ka sorok tang has der ro kan jin dalong ki jingar khu ka ba khrau nak tentang ni than kha sto jong ni pat lesi ki breu kin yo mat ya ta jing khu ban ngai baka srok hi nang do nak kong thong hado aster kam tan ngai kan kan pang kamba san hado hendri belum tari den dei langi la man ra ya ka tak srok hado hanta kan long jing khu ka ba khrau ya ki thi ki than jong ni tang ba kla ban yo ban ra ki jing de jing kit jong ki sak yo ka hat hak ba bon nak jing mi ki long ki marap nado uso pai nado kakaj nado sop han nado sop mandir nado kwai nado sensar nado latapat kini ba khoi de jing bi gam de ka thain jong ka tu ka han sto hendrei kimla ban ket ban de hayo ya bon na kini jing mi na ka jarap kadang na ka dau jong ka jibum ban jong sodok lada kum ka sarkar lada kawan ra ya ka sodok hadu hasdar le se kini bar khoi ki marap kin long mario ka long kawan ra ya ka jing teu ya ki economy jong ki nang song stong jong ka tu ka thain kung sifnis na bon ki bakan no ba de tong mu sang mau ba lawan ba khang ban ti deu yong ba khang ban ti mau ba khang di siap ndei ka long kai ka bang kwa ban thu phi ma bi sai phi ba pa ba ma bi sai phi ki me ja ko ba ka jing khang ya ka jing ti deu yong dei leng ba ka jing ai kes pasa jong kita ki dima ha so mo student union ki ai kes pasa yo ska me khalia hang tei ha ka sport ban tangi hak bakas pemkot beran kala ai dak hukum man khang support ya jing ti yo do yong ya jing ti yo siap ti yo mau nak mta ban tengkai yak ni marpo khan deu jong ni nak mta jong kala wei jong ni jong kala wei jong ki khon ki jong ni om dei ba om ban penduk kam ban penduk ban ni nei kalau man tengkai nam ta kala wei jong ki khon ki jong ni bang ya saden ketika ban kentiu yak jana jing sta ka ba ak lo ban kentiu ya ka health infrastructure kapalai ban tackle ya ka unemployment kasara masyak hakaliang jong ka unemployment kasara ka de ka wei na ki benta jong ka jala jong ni ka ba ai kam om tang ya ki nong sara nei ba ai kam ru ki breu ki mana ba han nei menta hapo jong ka ni ka sarkar menta ki nong tri ki nong bela jong ka nong sara ki ham bela sabar ma beli bam kam dan jam so nyilado lagi kam ki jam lakang ka semen lakang ko mau lakang ko siap lakang ko doyong kipat ba jeng kuon ki em na kini ten rei ni community ba sama aja plai lang yuan ha ka bor ngin petition ya ka supreme court dan prom jangi leng ba jong PNGT bahkan sya banti doyong bang sai sen lak no sis pa si ha sistem ko magale yak ne ga MN reka scheme ma sis pa si ngi kwa ru ban kerpat ya ka skor India leng ba jong ka supreme court makin sya banti doyong banti siap banti mau lakrom no sis pas ni ha sistem na kamta bagi pai ba kenim ba ya ta jeng kala hapo jong jeng secara ka mai khala jadi klama de jeng secara dong ka sakamta ke i ba klama ke play i pai ba kali i leng ba jong ki social media leng ba jong ke media jong thi yo i lut de ke baro ban nganget ban non ra ya jeng kala haus sama aja ini kibreu bon ka so tho ha bang la pen sai ko ma phia som tan ni jing kan ga han ni ngakan om dei bangi kwa ban ong ba kan ka parti de ka parti dekat aba pi pha cha ka sang ko ka parti yo
Diberi ki minta ya seng Kongres, Indian National Congress. Apa hipai sih seng BJP, kadi seng you, kadi seng Khar. Kita kisang kita berkenal yang ini beri seng Bengali seng Khar. Di kita parti kebiasaan bagi seng Khar. Bagi kita seng BJP dan seng Kongres. Hendak ini pai bak ni jeki. Ngamong ba kani kapadi jungi kami seng Khar. Hoi dek seng Khar. Hendak walang idai kata national party, hendak ini doanya kata regional outlook. Kabang kuat man kentil. Ya kalau kapa jong ti ulum ru. Hoi parti Khar hendak manuban pat kapa senja. Ibat hibangi kita senong. Kita senong. Dikasih kicang-cang kiro. Ya kami khalia on sensyar kita bangi kita senong. Daki kasih on sensyar daki kasih. Ya kicang-cang on sensyar kicang-cang. Daki garu on sensyar daki garu. But ya kami khalia hi on sensyar daki nong kami khalia. Kami sebut bagi tak di Khar Bengkol tu on sensyar ni. Hak apa sensyar Kongres imio i berau khadel hi on sensyar ni. Ni sensyar mangi. Dibelo jong ni sensyar mangi. Kan pau kertong dak murat. Usi kertong. Ngakan kumutau kandidat. Kandidat de panjala ya election. Hawan ngasutu banga tadi ka challenge abang ya kon ya kini ki argut ki jayan mo. We do sitting amale ulah kalian sensyar. We do sitting ambisi ulah do UCM. Budan ro kalian yang kerbau sensyar. Dan nek jeng kra jangan kalong ban ya kon. Wala kalong hanu do bentaro ngan ya kon lagi kon. Kum tau breu badan gaji kle nam ta ka roi ka pa jong ka than kha stong bat kum joro jong ka konsensus ora hi ba ko we. Ngam sim ba ka soda ka ditang nam ta jong na soda handai ngasim ya kita kim ta ka be selection yang ru do ka than lain ko ter hadu ka than mau jong hadu ka than khalar mer ba kitu kim ta jong ka ga la ko cycle hadu ka than la kan so hadu ka than lain mau ro ha choi gu ta ngasim ba de ka challenge balung ba jong ki lok ki jo lung ba jong ki ba heng sam ku dan ngam ba jong no ka chan ko so thu ki ba kwa ya ka jing kala nganut man ong bang adon ka challenge bat ki ru ki don ya ka challenge persa nga ngaru adon ka challenge persa ki kata de jing mud nga ha bang yang kum uta kandidat banyak kun nak ne ka seng TMC hoi ngade ku beu pertamai ngade du ka seng ka pertamai hanai ngi don ya ka thong sebab nyaman ra ya ka jing kala ha ka konsensi bat ha ka jelah ba ko we lalang yuan ka bor hausam ha